Te paralok ba ïeit, ngi don la ka jong ka jong ka jingeh de ne em. Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, kaba mynta nga ïa lade ruh nga mad ba ïa shibun ki jingeh te. Ngin ym dei ban sngewduh mynsiem. Ngin ym dei ban sngewthait ïa ki jingeh. Kynmaw bha, haba ngi don hapdeng ki jingeh, ngi dei ban long kiba shaniah ha U Blei, kiba nyngkong hi kiban kynmaw ha U Blei. Haba ngi pyrkhat bha arsien lada khlem ki jingeh ruh, kam don jingmut ba ngin im ha sla jong kane ka pyrthei, namar kynmaw bha, dei ki jingeh. Dei lyngba ki jingeh kiba ïarap ïa ngi ba ngin kylla na ka jingnongrim ka jong ngi. Dei namar ki jingeh kiba ïarap ïa ngi ba ngin long kiba kiew kum u khynnah skul ruh. Ïoh lehse ka jinglong khynnah skul ki don ki jingeh bad ki kot ki sla. Kynmaw bha, dei kito ki kot ki sla kiba pynkiew kyrdan ïa ki, ta ka daw dei ki jingeh kiba pynkiew kyrdan ïa ngi, ngin ym dei ban sheptieng. Mo, dei kita ki jingeh ngi dei ban shaniah noh ha U Blei. Mo, ba shu shaniah ïa U Blei ruh ka long kaba ïap, namar ka ktien jong U Blei kiba ngeit khlem da leh ruh, hynrei kynmaw bha, kaba ngi hap, kaba nyngkong ngi hap ban shaniah, ngi hap ban ngeit ha U Blei, ngi hap ban hun ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Kaba ar ruh, ka donkam ïa ngi ba ngin long kiba trei shitom. Ka donkam ïa ngi ban long kiba, ban trei shitom bad kiba ïaineh. Tang kine.